Kaktin jeng ublay ka ong. Wat shua yak hima ublay bad hi e ens ai lang tam hapi. Wat shua yak hima ublay bad yak e ens ai lang tam hapi. Kana kapit iba ens ai lang tam hangi. Ladang lang wat shua ya ublay. Ngide ban wat ya ublay. Bad ngide bad ublay la terwa hangi. Bala piwat di ublay pin sa siyam. Dia namar kata, kada kapit iba mangi hang ne. Hasla pertay, ngi intang siteng por, bat ondal kut kata por ka jongi, ngilet no bat ublay. Namar kata, shibu mentang atrei ki ru baro nga im hang ne pertay ringam long ready. Ngamlong ubala kloy. Ngamdon ke jinga suk berublay. Bat ngamdon ke jinga jan berublay. Ladang ayap kendit akan okon por kamud ba. Kalong ke jingma. Bat lese nginam poi beban syakata kari ke ba ublay lepen krek yangi. Dia namar kata. Dehlo kata nongrim. Ba ublay usong wat shwa ke hima ublay. Bat ki baro. Ensa ai lang tam hangi. Dia berkata nga ko man ong kumne ke. Kibabun ki para bangi be i ciki ki sngi ki jungi menta kemud ba kia wat ki dala ka jong ka bor dala ka jong ka jingla dala ka jong ka jing start dala ka jong ka jing sempang. Kim up no ublay. Kim kwa ru ba de jan ber ublay. Te ya kan kono ka jingla ba ki le ru ki sngo kumba ki de ka jingla hi. Kade ka jing tresitom hi tengah oh kumne ke hang por ngam ong ba ubriu udei ban le na kamenta lade mo henre ngakwa bo ubriu baro umod ude masyania teli telam ublei bo ublei ngerab yo ngi mangne sta pertei steng por don kiba ong ba ngarang slam ngarang arpus nem ngarang sa po san pos nem bangan im pertei renga ong e pikan ga we ngai tu khana hangne hashi ka balang jungi hangne mo sinong jungi hangne man ba yap we utemen ubal new pos nem man balik on tap ya man la we utemen kamot ngilit on tap sipo bat katsangut ki badang bahaka ka met ke jongki ki badang hapo sanpo saupo laipo arpo kumta tena markata kada ke jingyap kana wanta hutemen ti kawan haka baro karta jong ke jingim te wan nadu kunung badang mi arsngi ne kemiru ulet no Kidang kibadap mendap si benai, kibadap si pau benai, kibadap si snem, arsnem san snem gumta, kiyap no. Pi, kajing yap kamuan dah temen. Kawan teman kambun gitu kibal dang dang syait dang klaim bah. Te namar kata ngong, namar kata. Ini wat shwa yak hima kajong ublay. Namar ba kajing yap kan one at any time. Karman hakan no kapor. Ublay misulo ang bangan wan shaw na metang damla temen. Henry hakan no makapor. Kajing yap kawan. Bat kajing kot kan wan. Bat ngihabde menlit pai no siya katakari. Kaba ne junom. Namar kata hang nengi im tangkung kataka temporary house. Lene ka ying syong basa de rekam de ka ying syong du hangne mar kata de lor kata nong rimba kana ketinu blay sa ong ba to watch why ki ma ublay balong ready na kata ka ma ublay hakat no kanu ka por ni de balong ready yak kiwe ki kam yak kiwe ki takba kenja perteh hangne ni sampai kam hadir. Namar kata kamde ke yang syong ne jongi hang ne. Ya kita ki ba jong ke pertei
ngin pe kamadin ngin pe chuai ke hima ka jung ublei man pen bek nak benta yalade shimet na ka benta bangin pen kre yalade na ka benta la ublei wan chau hakano ka por ngi long ready te ublei ong biang kumno hakatuga jingtho bad ye ki e en sa lang tam pi ublei udon kan ka jingkular bagi e en sa lang tam pi la pi wat chu ublei em ye ki e en sa lang tam pi ublei utip nam tajang pi la pi tre sistem lamar nak mencuyo suke ke mo na du ba u ka ibot adam kala hap la ka pop kamol ba ublei lo ong ye wadam men tre sistem hadu ba men misep min pu ya kendo ba men yo la ka bam namar kata kam dot ke bang ba nga sekri blei be ublei kur khu ya nga country de Henry ublei un psa ya nga de Henry kum kata kam don ngi de tre sistem ngne perthe bang yo la ka bam mo ngi namar gim song shu ha eden menta ublei de ya kita kimi kepat temen ngi mitau men chwa la sei no eden ban tangin don shu ha eden ban song suk Henry la don ha ne ka perthe gu bang don menta em namar kata kalong ka ba ngi habde ban tre sistem tre smart tre sting te rengkat bangila don lupa ublei hapo jongi kamot langi tre kano jing tre kata ka jing tre kalong ka tap de jing kerku bat ublei kerku ye jing jungi bat ki e baro kinlong ki ba kemen ki ba suk bat ki ba sngo tenat mar kata nga ong ni pi para bangai bi lembaga na ketin ki jong ublei mo ba ya menta ngin wat chwai ka hima ka jong ublei bangin long ready lupa bad ki ublei us ailang tam hangi lada la trehok ya kano hakam ublei unom penlebar ublei unom penleran bukho yangi hangne sla perthe lada ngi don hakaliang ka jong u lada la je u bad ngi long ba tristom bad ki ba trehok ya hakam klemjing arsap te takarne hi kublei sibun ngin sa kedu aku ipat ke video ka ba ngan selang penmi